Kine shibher ki dohkha ki dei ba la khwai da ki shor kach full set. Khublei shibun ïa phi ki subscribers baroh kiba ju sngewthuh ban peit ki video sha kane ka channel Storyteller London News One. Ka jingkhwai ba pyndonkam da ki kynja sen, nga lah ban ong ruh ba ka dang dei ka sien kaba nyngkong eh shane sha ngi. Kumta ka dang wanrah shibun ka lyngngoh ka lyngngaiñ ha kiba bun ki nongkhwai kiba dang pyrshang. Hynrei lada phi la lap ïa ka daw bad ka buit kumno ban khwai sen, phin sa ong artat, ka jingsuk kat ka jingkhwai sen te ym don shuh da kawei pat ka jait jingbam lane ka jait rukom khwai. Bun tylli ki video kiba la send sha ngi da ki nongkhwai ïa ka jingdait dohkha da kaba pyndonkam da kine ki sen. Hynrei wat la katta ruh ngam sngewhun. Kane ka video ka dei ba nga la leit ban pyrshang bad test hi da ma nga sa shisien pat. Kane ka dei ha ki lai tylli ki pung khwai bad ha ki lai sngi. Bad wat la nga la leit tang ha i por ba lyngkot, tang ha ki 1 kynta 2 kynta ka por janmiet, hynrei nga ïoh ym duna ïa ka 2 bad 3 kilo. Ïa kane la sakhi ruh da ki bun ki nongkhwai kiba don ha kitei ki pung ha ka por ba nga leit khwai. Bad baroh baroh ki la wan kylli ïa nga da u shor kach mo bah, nga ong hooid. Nga wan hangne ban pynthikna ïa ka jingdait dohkha jong kine ki sen. Hynrei namar ba kitei ki pung ki don tang ki kha dkhar suda, kumta phi ïohi ha kane ka video ba nga la ïoh tang da ki kha dkhar suda. Tang ba katkum ka jing experience jong nga, baroh ki jait dohkha kin dait ïa kine ki sen, kynthup ïa ki dohthli, ki dohkha kharit bad khaheh, ki shalnai, ki ktung, ki byrthih, ki khabam phlang, ki khasaw, ki khaski, ki khabah, ki kha Amerika bad kiwei kiwei ki jait dohkha. Next ngan sa leit ban pynthikna sa ha ki pung kiba don shibun jait ki jait dohkha. Tang ba ngam ong pat ba tang ba khwai sen un ym brut shuh, dei ban ïoh dohkha beit. Namar lada phi kum leit khwai sha ka pung ka bym don dohkha, te kaei hi ban dait ïa phi. Nga ruh ha kawei ka janmiet nga la ïoh tang ar tylli haba nga poi ha ka pung la dap briew lut. Ym don jaka shuh ban shong, kumta nga la shu shong ha iwei jaka iba khlem wan dohkha wat la nga la ber da u powder. Kumta nga la shong khwai shiphang arphang bad nga la ïoh tang ar tylli. Kumta ngam ong ba tang ba khwai sen ki dohkha kin dait beit wat lada bym don dohkha ruh. Hynrei ban khwai sen phi hap ban nang pat kumno ba phin khwai, kumba nga la hikai bad pyni ïa phi. Bret lane kawang ïa u khwai ha i juh jaka da kaban sop da utei u powder ba stem. Lada ka dohkha kan wan wei kan dait wei, lada kan wan ar kan dait ar, lada kan wan lai kan dait lai. Kata ka dei ka experience jong nga. Lada mano mano ba ong ba pyndonkam ïa kine ki sen bym dait dohkha, invite ïa nga ban ïa khwai lang bad phi. Phi nga kloi ban leit. Tang ba dei ban leit pat ha ka pung lane ha ka wah kaba don dohkha. Ka rukom khwai ba pyndonkam da ki sen ka kham pher khyndiat ban ïa kaba khwai khlem pyndonkam da ki sen. Kine lai tylli ki pung kaba nga leit khwai ka dei ba nga leit tang janmiet bad ki shim ïa nga tang 100 tyngka namar ba la dei ka por janmiet. Da khwai baroh shi sngi ki kheiñ 300 haduh 400. Tang ba ban pynthikna ïa ka jingdait dohkha jong phi pyndonkam da ki full set lada dei ka super full set lane ka premium full set. Hooid phi sngew kumba ka rem, hynrei lada phin thied tang ka set suda, ki sen jong phi kin lut ksan. Lada phin thied da ka full set, ki sen liquid kin neh da ki phew sien. Katba u Shortcut powder lane Shortcut attack ki lah ban neh kham duna, hynrei lada phin lut kitei ki powder, phi lah ban thied sa tang ki powder. Hynrei lada phi thied ïa ka set kaba kham duna dor ka bym pat don u jingbam, phi sngew kumba kham tad, hynrei ka kham lut ksan bun shah ïa phi namar ba phi hap ban khleh kham bun ka sien lada dei ha u atta, u moida, u pellets ne kiwei kiwei. Ki jait jingbam ki bym dei na ka set jong u shorkach. Bad khnang ban ailad lane plie lad ïa baroh kiba kwah ban khwai ïa une u shorkach, mynta la pynmih sa ka set powder set. Kynthup ïa u shorkach powder, shorkach pink attack lane shorkach green attack. Kine ruh ki la biang na ka bynta ban khwai sample da kaba phi pynkam ïa kitei ki ar jait ki sen powder. Ka dor jong ki ka dei tang 925 tyngka. Ka premium set ka dei 1100, ka super set ka dei 1380. Ka full super set ka dei 1955, ka full premium set ka dei 1675, bad ka powder set ka dei tang 925 tyngka. Te paralok lada phi kwah ban thied ïa kine ki jingbam dohkha kiba kynsai, siew lypa ka pisa da ka Google Pay ha une u number 883767639. Screenshot ïa ka payment jong phi, phah sha ngi ïa ka kyrteng ka address ryngkat ka screenshot jong phi ha WhatsApp number jong ngi 9089881428. Bad ngin sa pynpoi sha phi tang hapoh shi taïew. Baroh kiba order hadien lai sngi ki dei ban text hapoh WhatsApp ban kylli shaphang ka order jong phi. Ïoh lehse ka don ka jingklet hangne hangtai na ka team kaba leh delivery. Lada don kano ka jingeh lane don kano kano ka jingkylli, wat artatien, wat sngew lehraiñ, shlur beit phone beit ha u number 883767639. Next. Lada phi sngewtynnat ïa ka channel jong nga, sa ïathuh lem ki paralok jong phi. Lada phi sngewtynnat, sa ïathuh ïa nga. Storyteller, London News One.